nagi yukirish bakui tongi duai nagabinda da biang shisha nongendri baniale ekeksa. Laispa sop. Inasngangu yau jisu nagabinda uniu banai tumai banai jemang hagaba ki kristan baros sotela ka parte ki kamshirhem benduai rosary omde ki stam benduai hendra ki kamshirhem benduai rosary lam bat ki paid ringe nginangaiti ya uniu banai shaka jinga side lem karpang janga maria teisoti pat kumjuru Shi tarik jong uniu banai ulongru u Josebak kasngi burom jong u Josebak u dunong tre. Nginangai ti ya baro ki kamge jam jongi ke jing dumbu jongi lembaga jinga sai lem jong u Josebak hui. Ngiduairu nagabinda baro kari India kadba kayai beteng ya ke jing jit ya ke no mikmat ay ka mornu trai kan urlong. Ngiduai nagabinda ki bapang ki bashitam ki batia ki hospital ki batia haying Kibalingamin siem ay kabor jisu naman hiar halu jongi baro lembaga jinga sai lem jongo Joseph bakuin. Ha kerteng upa baru kon baru men siem bakuit. Amen. Ka jinga e jongo trai jongi u Jesu Christ pat ka jinga jongo blay lem pat ka jinga sulak jongo men siem bakuin kindon rengka bet pi baram. Ko himen ko parato ngin sangesh por men kuslai halaka donur ka men siem jongi negabinda barro ki jing kensting ya ki kam ki jam kabangi deben pinde lese ngimpat kit kli ya la ki kameram jongi kumupa ka kemi ki kun bad ki nongkit kam jonga balang ki nong tre jonga balang bad ki kameram shimet ben im ya ka jingim ka bakoi bad bun sin ni kensting ya ka jingim jongi ki kensting ya ka jing tre jongi lese ngi leben ki briyu don bun sin ni kran bein ki briyu bad ni ken po igi brio haga jingem jongi daga tin ka tele jongi daga jing snow jongi daga jing long jongi tongina manra ya baro kita ke jing tolat jongi hau jisu pau namap ingi unang side kud yangi jisu be it ngilang ginam pap map yangi side kud yangi bangilang ki bakam shirhem haki kam gi jam jongi haki kam ram jongi nga plang how blay badan bor barop bad happy ko himen ko para bangre pop shibun e da ki jimpar khat bada ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala jonga da ka jingle pala jonga da ka jingle palat bakrau e jonga Namar kata ngakarpat ya kamaria bakoi kabayaisa kati soti ya ki angel bakiri koi badia pi ko himmen ko para benduai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro nis ne yangi badandala ma pigi pop jongi nilam yangi shaga jingi mbam jekut amen. Kendra Koble isneyangi Traikendra Koble isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jongi penim yangi Kendrat Koble
kenrat ko ple isneyangi Kristo mam ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi to nginia duwai ngibu ek jing tumu jangi bara lembaga jing asylum jango Joseph bakudu nong tre kum juru lembaga jing asylum janga Maria teisoti hawni ubanai ngidon bun gi jing jia kam da mega Pentecost naga binda ga jimpen kre janga Pentecost pangin dap daga boru mensi ambakuit idwai naga binda kari jangi idwai naga binda ki kinabaro ki ba ap ki rusul ba per ku jangi idwai naga binda ki ba pangi ba shita idwai naga binda ba or ki bru ki ba tre haki kam ba per bakin snow komen haki kam ba ki le idwai ru naga binda ki bru ki bam don ki kam gi jam ba jisu in penio haki kam gi jam haga jingim jangi Koblei konong tao junkie kie baro me ubalabu nagabinda ubendriu yaka ain ka jonga tre kakta tos ngusene banai ba lembadu Joseph bakuit kum kanuksa badu nongda ngilla ban pendep hok yaki kam kiba mebu bangin le bar bangin yo lum yaki bainong ba mekular da utrai jongi Jesu Kristo kun jome uba imbal sen sharenka badme Hage jingelong kawe jungamen siem bakuit ublay junom la junom. Amen. Kacing pule nagi kitab Genesis kalau nong gaba lingkong kat khot arphunriu kalau nong gaba ar kat khot iwei hadu lai. To pendap yaka kendau pat to pendam yaka. Ublay ulaong tongin ya thau ya ubreu hakadur jongi haka jinga seryem yangi bat ai kinlong kenrat halor ki dok kha kaduriau bat halor ki sim kasuin halor ki chenri bat halor ka khendau baro bat halor ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khendau kumta ublei ula thau ya ubreu hakadur jong uhi hakadur ublei ken ula thau ya u shenrang bat kentei ula thau ya ki bat ublei ula kerkhu ya ki bat ublei ula ong haki to nang kha bat nang roi to pendap yaka khendau pat to pendam yaka pat tolong kenrat halor ki dok kha kaduriau bat halor ki sim ka suin bat halor ki kenja ba em ba khep halor ka khendau bat ublei ula ong hakmi nga ai happy ya o kenja ding baro uba penmi sembai kat badon hasla khendau baro kawe bat ya o kenja ding baro uba don sembai ha uso jong u pin sapenlong jenbam yaki hakim rat baro haka khendau haki simbaro kiba haka swing haki kenja ba par baro halor ka khendau bat haki badon jing im baro lin ngala ai ukenja ding jerngam baro bandong jenbam te kalalong kumta te ublei ulayo i yaki baro ba ulathau bat da shisha baro kalong kababha shibun kumta lawan ka permit bat labut ka step kasngi bahnriu kumta la pendap na dong shadong ya ki beneng bat ka khendau bat ya ki jaj jenthau baro te ha kasngi ka bahnyo ublei ula pendap ya la ka kam bat ba ula le bat ula shong thai ha kasngi ka bahnriu na ka kam baro ka ba ula le kumta ublei ula kerkhu ya kasngi ka bahnriu bat ula pen kentang ya ka namar ba hakata kasngi ublei ula shong thai na ka kam jong ubaro ka ba ula le ha ka jenthau ka ktin jong utrai Isamo yao nei. Anong bali nyau spa nyau punri. Nyau spa nyau punri. Menuai kita kuat away arlai sau bat kata pesan ambil kat nyau.
utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli naga gospel bakuit kat kumu Matthews. Habau Jesu la leish agashnong la jong ulahi kai yaki haga synagogue jongki. Hadu bakilas ngaulingo bat kila ya ong nangno uneuburiu la yo kat kanega jingstad bat ka bor manle kat kinigi kamba. Hato ni umde ukun jongu misteri ding. Hato ka kami jongu kamde ka bakarteng ka Maria. But hato ki bashipara badu kimde u Jacob, u Joseph, u Simon, badu Judas. Hato ki para kinde jongu barro kim shong kim sa lang batni. Tinangnu uni ubriu ulayo yaka ne barro. Bat kumda kila snowtoad yawu. Henry Jesu la ong haki onongya tulupa uyo burom keleng saudong. Lai tang hashnong lajong but ha ki ying kasem jonguhi. But shimle bon gi kamba hangda namar ka jimbam ngeit jonki. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bayit how try Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jongo Joseph bakuit unong tre. Kumjuru ya ka parte baro kawe karake ya kasngi burom jongi nong tre. But kabangi rake ya kasngi burom jongi nong tre. Ngidon kam ba new car ya ki bri baro ki batre ha buon jait ki kam. Man la ki kam kilong ki badon buro. Man la ki kam ki wan na uble. Na kata daw habangi puson na ka jimpule na ka kitab Genesis mano ba training kong bade uble. Na marba uble ula training kong ngidon ka perte ngidon ki bam gedi ngidon ka but ngidon ki brio ngidon ki mrat ngidon na dong shadong but uble ula tao ya kie baro but habangi persyam ban sautu ya ka jimut jong ki man la ki jingtre ngide ban klishwa ya uble kumno pila training kom kumno pila pinwandur ya ka parte kumno pila pinwandur ya ki brio kumno pila pinwandur ya ka jingdon kam jongi na dong shadong kadai lemba ka ne ka jing sautu ngilala ban ken koridor ya ki man la ki jingtre ha ka jingim jongi de lemba ka ne ngila ban sautu ya ka jing koridor jongka jingim jongi ha ka ne ka parte man pa iway ngilong ki ba koridor ngimde ban peit po yano namarwa kitre ya ki kam lese ki ba kram ya de dur bat ka jing sautu jongi ne klam ya de dur bat ka kardan jongi tendengi don ki jinglong ngi bishari ki brio kat kunga jing tre jongi lesengi bushiliang ya ki nongbala lesengi bushiliang ki brio ki ba sait penkana ne kanu ki kam ki ba ngim pidiang shu ha ka jingim lesengi don ki jinglong hangi ban pinyade bat ki brio ki ba bat ya ki kardan ki ba kam he bat ngi kwa banlong ki parlog jongi kane kalong ke jinglong ubrio bonsin ngi barabor ngi keli pitre ayu lese ngi keli bonsin ngi keli piyo tulap katno lese ngi keli ke brio pisa hangno lese ngi bishare ke brio katkum ke jinglong jongi ying bakisa lada ngi yi ke brio ki ba im ha ke ying ka ba kambha lese ngi don kata ke jingkwa ban ya jan batki lese ngi ken poy ki brio ki im ha ke ying trap lese ngi ru ngi pidiangi ki brio lese ki wan da ki jain ki ba tip top ki ba pong ya ki jain barem dor lese ngi don ka jinglong ru banyu ken po ki brio lese kim biang ki jain ki nep
Te don bun kie barok ni pendon kam ha ke jingim jongi ban tau ki beriu ban penyade bat ki beriu. Henry ke jimpule minta kas ni ka kot ka weringi vai pa ivai ban new core ivai pat omde kat kum ka jingtre jongi Henry kat kum ka jinglong beriu jongi. Uble ulatre kabamut omdon kino ki kam ki bapo hapo jongi bantre namar ublehi ulalong uba pinbiang hapo jongi ya kaneka sap bantre but de nagataga daw habangi reke ya kasni burom jongo Joseph unong tre ngidon kamro ban puson u Jisu ula sa rengkat bado Joseph ubalatre mystery ding Lese hadin ke jingyap jongu Joseph ru ujisu layai bateng bantre bansa ya ke kemi jongu shua baun stang ya ke public ministry jongu ban ya ke kam yala kabamut ulari sumar ya ke kemi la jong da ka batre kum ukun samla bad shimla ken po yalade ne shimla snow po yalade namarba upa tingkun jongu ulong mystery ding Henreng yusnguna ka gospel minda kasngi don ki buriu ki bam tre ban pediang ya Jisu namar ulong ukun mystery ding shumudur lada Jisu wan kumukun jong ki remba lindo ne kinu ki buriu ki ba shong ha ki kardan hai kinjin dala pediang ya uba ki ong o uni ude ukun jong uta uburiu uba hai kardan Henry uble ulajid yawu Joseph ubaduk mystery ding ban sumar ya Jisu. Te Jisu uble shimla kemelandi baki beriu ki kain po ya Jisu. Jisu ai uble wai lading ivai pa ivai ban pediang ya Jisu omde namarba ude mestri ding Henry namarba ulang utrai jong malle ke jingtrai jongi. Ngide ban pediang ya Jisu haka jingim jongi omde dakabat tau ya ki inga sem jongi. Jongu omde dakaba bishar yak iki kimiki pa jongu Henry ngide ben pediang ya Jisu namar ulong utrai jong mallege jingtre lada ublai uppa utre ujisuru utre baro arngot kilong nongtre ladang ilong ki kon jong ublai ladang ilong ki kon jong Jisu ngiru ngilong nongtre hadbad malleke kam ki bangile kilong ki ba kordor haka jingim chongi Shumudur ya ke jinglong lada omdon ki buriu bantre ya kita ki kam ne ya kita ki jingtre kabang is ngopo ne ki kenpo ke jingim jongi kanom ya rundi hagane ka parte Shumudur ya ke jinglong jonga parte haba ki buriu kim tre bantre kano ka kam kabangi ken omdon buromshu te kabamud ka parte kanyat kinram Lada omdon ki beriu ki kaloi ban tre malle ki kam. Lada baru ki beriu ki wat ya ki jing tre badon buram hakane ke perte. Baru ki ba shong haki office. Baru ki ba jid ban shong haki ki kam ki badon kerdan. Te kaba mod nginum yo bam. Lada ki nongrep ki ong nginum treshu ban tre ban rep ban riang namar kane ke kam kabangile omdon burom shu te kabamot wat lada ngidon ki officer ki ba he kardan unum yo bam ban unum yo di lada u nongkap sniu o ong nga ngam sngo burom shu namar ba nga kap yagi sniu jongi brio tengan sange ban kap sniu baro ke perte kan yait kinram namar ke perte kan kalalong ka jaka jongi ri kalau namar ngilaban mudur lada ngimpin kuit yalade na ki sniu ki ba don kam ban pin bet ngim babru shu haka jingim jongi La shumudur lada omdon brio bansna jingsna ki barit ngimnum don shu ya kita lada shumudur lada omdon ki brio basna ya ki juti te nginum la ban yait ba hakane ka parte ka ba ngilei jinglei te malle ki kam ka balong ke ba kongsan haka jingim changi ka minda kasni ka balang ka penkan mau ya barro ngidon kam ban shimkia ya ki kam ngimde ban ong o kane ke kam omdon kerdanshu kane ke jingtre kaba ngale kam don kerdanshu namar kibru ki ken po yenga hakane ke dor kay kan ban sajia
kaperte kanum roishu. Ko himen ko para minta kasni ngidon kam ban duai kershan ya malle ki beryu ladade ki nombala ladade ki ba tre ki kam ki ba ngim buromshu ngid kaban nang sautu makiru kilong ki ba kongsan mak ki ba penkui dia keper lese ki site ya ki tiar ki ba ngim shimla ban mudur ban site kaba ki le ya kata kam kidang iarap ia ka jingim jongi kidang te ia ka jingim jongi kidang penbiang ia ka jingim jongi bar kidang kindu burom iangi man pa iwe mangi ngide ban ong ngaru ngadon bindalang bante ia ka neka parte man pa iwe ngide ban sngo kordor ia lade ngaru ngadon binta ban iarap ia ki briu ha ka neka parte bar habang istang ban sautu nginum keinpo yano Bad pinban ngin kindiu burom iwei pat. Bad nginum jingai na mano na marba uta ulong ukun jongo baduk. Kata kalong kakun jongo baduk. Bad kita kimdon ki ing ki babiang. Kita ki bamdon ki jain ka babiang. Henre ngi burom ya man pa iwei namar makiru kitre ya kaju ka jingtre kaba uble ula tre ba ka parte kenyo ya ka dur ka dar ka babiang habangi sautu ya kane ko himmen ko para man pa iwei saudong jongi kilongi bakar dor ha kama jongi ba nginum pe po yano henre ngin kershan markaliang kanamba ka parte kenyo shushu ya ka dur ka dar ka ba kam kuid ka ba kam ba kanamba ngin sa im kemen ba ngin im suk ha kane ka parte Hagane ka sungi ngiduai nagapinta kane ka jingai halo jongi banginang nginang ya kedup lang ya baru ki brio ki berdon hapadenge jinge babon jai ngiduai nagapinta jongkiru ba makiru kinio jingtre ki inga seng ki badu ngin kintiu buram yaki daga jingis bon jongo belai jisu be it ngis ngungu yeme nagapinta kane ka sungi ha ka ba mela ailat yangi bankin mau u josu bakuit unang tre rengkat bad ka jingtre ka pamela le nagabinda ban pinbiang ya ki inga sem Nazareth karko kardo ya baharo ki nong tre ha ka negasngi don ki nong tre bam don kam ki jam don ki nombala don ki brio ba bam biang ha ka kam ki jam chongi don bon ki brio ki baduk don bon ki brio basausi namar ki brio kim priang shu yaki ha ka imlang salang namar kim don kerdan shu kumpa don kerdan yaki vai jisu karku yangi bangilong ki bas nolem bat ngilong ki ba yakudub iwei pat namar barro mangi ngilong ki kon jame enyaro ya utrai jisu Christ ko himen ko para tongin playa ka jingi nganget au blade pa ban bor barro unong tao ka bening bat ka kinjo bat how Jesus Christ ukun pamarwe chung utrai chungi yau bala pun namen sim bakuit yau bala kan ka Maria te suti bala shale ben ko Pontius Pilatus la sanar pna yawu la yap la tep yawu ula kiyasha ki yap agasni ka balai la mi pan ki bayap ula kiw shabening ushang shakamon blay upa padon bor barro nang ta bunwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangit ho men sim bakuit ha ka balak Catholic bakuit ha ka jinya zilo ki rikuit ha ka jimma iki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam jikut amen Lai spa in your punrib. Lai spa in your punrib. Shimen bat shimen sin. O Jesu Christu trai. Irahame kopa. Lajenai upukawan. Ilang ukeu kres. Dei bantul yaka kocing tenju. Wadlong upukawan.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi khalang ka ba priang hon hau blei upa ba don bor ba ro ko blei ko te me jonga jingi sne ba ro to peit ye jing tarwa jongi ki bangi vanra hakama jome u kenrat hagas ngi ken mau ya u joso bakoi patos ngau sne banai baki jingai bangi tarwa kilong ke jingeda ya ki tu ki bakot kar phat ye me da u kris utrai jongim amen utrai undon reng ka bat pim to ken tiu ya la ki donut to ngi nai ngu ya utrai u blei jongim dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badei kadei ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko ken rat ko pa ba khoi ko blei ba don bor bat bam jikut bat ban ai hame ya ka jingero ka badei hok ban pendon buram yame bat ban ai nam yame ha ken ega sngi ken mau jungu joso ba koi namar ulong ubru ba hok ya uba mela ai kumukurim ha ka kami ba soti jungu blei Badu shakri ba start bad bahusiar ya uba melatung ban paid ban kami ya ki yinga sem jame ba unsuma suker kumupa ya ukun bala kamarway jame utrai jangi u Jesus Christ ya ubala ponda ka jinka surni umensiim bakuit lemba u Christ ki angel ki aro ya ka burom jame ki hima ki demmane but ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng but ki bor ki beneng but ki sarapim bala karko ki amane renka da ka jinkamen ngi kar paadye me to ai ba ki sur jangiru ki nia solang but ka junki kadbangi pen bana ha ka jingero basnge ure ko para daga jing riu blei tongi naiti aban laki jing tre jongi kabangi le man kas ngi haki inga sem jongi naga binda ban kindi purom ya ki inga sem ina ngai tiro ya baro ke jinge jongi ba umen siem ba ko dun van hiar halor baro ke jing tre bangin dup ni kor iwei pat bangin eat iwei pat in kershan iwei pat ha kanega prate dashisha melong ba koit katrai katamei jong ka jing koit barom namar katangi karpadya me to pen koit pen kantang yakine ki jing tarwa jongi dakaba pa ya umen siem jame kum ka umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jongotrai jongi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pdiang ya ka jing shashita ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kdia yavu badula ai halage sinran u ong to shim bat bamna ka ne pi baro namar ka ne khalong ka mejanga ya ka ba naiti naka benda jumpi Hakaju ke rekomendale le bam ula shim yaga kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage senran u om to shim bat dina ka ne pi barro namar ka ne ka long ka kuri janga snam jonga
jong ka jutang bate mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jing map ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam ko snam ba kardor jing Chris to pen kui yangi to pen kui ya ka men siam hadim pen kui to pen kui pen kia ya ki bapang ki bashita ya da yangi na ubamen Kajimaya John Kajinget Kajasin bagi bangyure rubu bagi dirakane kakuri ngipendra kajingyap jong mikutai tadardu Namar kata, ngi ke ba penmenda ya ka jingia bar ka jimme pha jongu ngi tarwa hame go tra ya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar melanyu yangi ki ba bit ban ya ha kama jamme bar ban shakriya me da ka bas nge varit ngi kar par ya me bangi ki ba yo benda ha ka met bar ka snam ukris ngin long ki bela penyat li ka we da omen sim bakui to ken mau ko traya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka parte pat to pen jana ya ka ha ka jingir rengat badu Francis pa ba koi jangi wilpat marwen bishop jangi pat bar ke lingdo bat kiriniam to ken mau lemro ke himmen ke para shinrang bat kende ke bala yoti ada ka bakarmen ya ka jimmi pat bat ya bar ke bala klad no ha ka jingi sune jamme to pediang ya ki sha ka jing shai ka koma jamme to isune yangi bar ngi karpa dia me Parengkhat bat kamaria te soti bakui ka kami jongo belai. U Joshua bakudo korem janga ki apostol bakui u Francis de Sales bakui bat baru ki rikui ki bela pens ngabaya me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo bin dalem ha ka jingim bam jikut bat bangini ro bat pindon boram ye me da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallam hamayu blayu pa badon bor haka jingelong kawe jungamen sim bakuin barro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. ko hemen ko parato ngin duwai na kabinda ke jingdumu ba per ka jungi ngi duwai na kabira baro ki nong tre papun haka parte baro kawe haka ri India hapadeng jungi haka balang baro kawe babaro kinyo jinga eke jingar ku halo jangi bakinom do jingar men bakinyo eke kam ge jam bakinyo ke jingtre ben kershan yaki inga sem ben kershan yaki longing long sem jangi bat kumjur eke kon gikti baro ke bapule kumjuro yaka imlang salang lemba ke jing kloi jangi ben tre kano ka kam idwairu nagabinda kani uni ubanai babaro ke kristan ke long kam shir hem shishu ben shim kiai ke jing duwai rosary Iduai nagabinda ka jimpen kare ya kasngi boram Pentecost. Duairu nagabinda ka program ka bangadon ha ka silcha nagabinda ki kon kasi ha ki parish baper ba ka borji su kanang trekam ka bang elap na do la shai kasngi ya ki kon kasi ha silcha. Kopa jangim ba ha bening ka long ka bakui ka kerteng jame kan ban ga hima jame ka long ka mon jame ha kendo kum ba ha bening to ai ngi minda ka jimbam jangi ka barhala ka sngi bato map ngi greng khang jangi kumbangi rungi map ika beles niu yangi badwa telam yangi shaga jimpen shoy and rei taplait yangi na ka basniu taplait yangi ngi karpat ko trai na ki jing siniu barro haga jing spon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi khnambang da ka jingerap ka jing sne jamme ngi light baro bona ka pop ban ngi yo jingeda na ki jing jin jar barro kadbangi dangap kemelen ti aga jing karamen bakui bat ka jingwan pa jungunom penim jangi u Jesus Christ kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy
Wat pedigi pop jingi, Henry aga jingi junga balang jame, bad haga jings born jame, tai hakai aga jingsuk, bad ka jingatali kawai kat kum gamon jame, mame uba im bad basensha, junom la junom. Ka jingsuk utrai kandon barabor rengka bat pim, dap da ka jingi du Christ, tongin yaing markalia. Hakami kun lambro jonga play. Hakami baked no ka pop jonga partay. So ke to ke bala kor jonga jinga vai jonga kun lambro. Kamet magas nam jonga Christ landri asha ka jinga pamchuk.
Ablego pa, ablego kon, ablego ben sim bakoi, isnongo yame, ngiro yame, nagabindaga jingir spon jame, hakama melapsa yangi, da upo na bening, da kamet magasnam jungo kon jame, ko jisubayi, karko kardo yangi bay hagane gaskrlipma, kadang ilayo pediang yame hagadonu hagaben siam jangi, pengandang yangi, pengandang yaman lagi jing tumo jangi, pengandang yaman lagi jingang nur jangi, pengandang ya kamet kapar jangi, pengandang ya ki inga sem jangi, pengandang ya ki bapang ke bashitam, pengandang yaman lagi nangtre, ke batre habon jai ki kam, ai baga jing kroi jangi bantre kano ka kam, kalonga ba seizo na gabinda ki inga sem jangi, kendi buram yaman lagi nangtre, lembaga jinga sai lem jango Joseph bakuda nangtre. But ki Jisu karko ya ki barro, ya ki baduk batoy ki bamdon lat ke lindi ben sa bat karshan ya ki kon ki tige jangi, Jisu ya ki baduk ki basa ha ki ing trep, karko ya ki penslay ya ki pengandang ya ki barro, babaro ki niyo ya ki lat ke lindi, ben im katkum ka mon jame, shimdi pura ya ki ko Jisu, yalam lindi ya ki ko Jisu, kadup ya ki ko Jisu, hagene ka sni buram jangi nang tre barro, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia tuwai. Endalapsa yangi daki jimbam bashngyam na bening ngi karpadrit yami ko trai ba da ka bapun hala ki donut yagi saki jonga jingi jame katkum ga nuksa jonga Joseph bakoit ngin yai min doi na uso jonga jingsuk baklem kud da ukres utrai jongim amen utrai undon reng ka bat pim blay badon bor baron karku yapi uppa barukun baru men sim bakoit ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jongka jimmi pa jongu Chris hallelujah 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 hallelujah. Nomor kentai pusan. En je roi op draai Jesus Christ.